Khublei shibun ïa phi baroh. Ki result ba pynmih mynta ka sngi kaba dei hapoh ka website National Health Mission, Government of Meghalaya. List of successful candidate for the post of Field Engineer Civil and Community Field Coordinator for Khasi and Jaintia region on contract basis under PM ABHIM NHM as per the written test, katkum ka written test bad ka interview, held on 28 August 2023. Te ki kyrteng jong ki candidate kiba la shah select ki long Rilang Kupar Lyngkhoi na bynta kane ka post Field Engineer Civil, bad i Bansaiñdur Kharmalki ba dei wait listed for the post of Field Engineer Civil. Te namar ka post ka don tang kawei na bynta kane ka Field Engineer, te iwei i selected, te iwei i don i waiting list. Te na bynta ka post Community Field Coordinator, i ïoh i Ïalamlang K Warjri, and Kynsaibor Kharkongor is the wait listed for the position of Community Field Coordinator. Te kito kiba mih kyrteng, congratulations na bynta kine jong ki. Tang kine jingtip, khublei shibun.